Ujor na Khlem jong unong san Hima. Ka Meghalaya Two-Wheeler Commercial Permit Holder Mtcph kala Ujor Shaka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ban Pynshitom dak bating ki Riushimet Kiba Kamai Arshaka Khlem ki Kot-Sla Kiba Biang habakdo bakajing Kamai Khlem ki Kot-Sla ka wanra ka jing dunong khajna bat bu jingma ya ka jing shingan jukinong lait nongwan ha ka shithi Shaka Deputy Commissioner ka kong RM Kurba bat Chairman jong ka Regional Transport Authority ka Mtcph ka loong buon ki Riushimet ki batray kam kum kinong penyat ya ki Arshaka ban Kamai Khlem da yo ka jingbet bat jingbenjer badan kam nakatanat badikmi ka shithi kalak doru bagi jing Kamai diki Arshaka Khlem jingbet kalong ka jingpen ken ya ki kendon balabu habo ka anya kali Motor Vehicle Act shirkanai spa prapupra Motor Vehicle Aggregator Guidelines arja arpo bat ki wede ki kendon jong ka an kum ki kambe an kimwanra tang ya ki jingdu nong ha ka khajna Hendai ke bokong san ke bo jingma ke bakraw ke nong lek nongwan namar ke jing bomdon ke jing penshisha ke biang na katnat pulit ke jing yada na ke commercial insurance bat kiwe ki jing bo denti ke kindon lakdo ke jing ujor ke Mtcph ke kentho ba ke jing beteng ban trikam jong ki Riushimet ban Kamai de ki Arshaka Khlem ki Kot-Sla kalong ke jing pen ken ya ke Kamai ke ji jong ki weipat ki bayat kat kum ka an bat ki bla no asnyang ru Shaka khajna jong ke jila ki samla balayo jingbet ban Kamai de ki Arshaka ki lekentui ka office DC ban shim ki sin jam ki bating persha ki Riushimet ki Kamai Khlem ke jingbet bat batha ki enforcement officer ban khangla di kum kini ki kambean ki lakirpat ru ke border district ban mang bat ithu ki jaka yeng Arshaka ki biang hak jaka kum khandailat yodo bat hiwe ki jaka yo ki babun briu khnang ba kinong leit nongwan kin ithu ki lada kidon kam Arshaka ban le jinglet Ni meeting mentas ni kalau ba ni hapo news ya ka ke baca ya ki offline ki Kamai tengiru ni kenta mang dapat i kumbayo attention ha maki banyangi ki balat le ya ka number plate stamp ka bala along legal la itu da kasarkar na baro ke menta pa kumasu ong no ke ngali bibru bala don baki ala khamtep khambai ki ma ke mikar ngabat presiden jokini offline ke natakadaw ngasuong ba ang ta hak pajupusan jong amarway pan ngasngaw ba ngale ya ka babaklama along na kumbasu ayu nang kumbasu long ayat no ya ka ba kasarkar kala ai yang ik nak semla kum baki ong ba ki jinjar kam habapet pan mentang kum kijat 24/7 any right ki la ai lat yang i mungkin yo kam ka jam te natakadaw be takata buat kaweru ngakot ni meeting ban ang ba ngitawa naka sarkar ma buat ka DTO ba yung itu bahayangi ban ki offline ha ka bayre pastan ko ni la wan tu ka parang bat i madam RM Kurba ma kum deputy commissioner dia nak kata ni wan ni ban remind ni kata teng ba yangi ki bal along legal ngim yo ya kastan ki way pat ki ba long suyang tu ki Kamai kam tu ka number plate le lalong ka private ki ayu ma ki yo kastan te nak kata ini khat ni meeting para mangi ni so mane pa ikran ni yebon tangan tangi la datang para leaders ni te nak kata te kata ini khat men ong kastan ban ndai bo bisni ki offline ha ni kemen bakir ki Kamai tang ba haka way kar kompat ki dimlet ka legal way kan not illegal way kan haba menta PE wajam ni dala check MVI menta jinjar ai maki tangkatahi